Kum shi bynta ban btin lynti ïa ki khun samla ban jngai na ki jingdih bad jingbam duma, ka khun ki samla riewngeit ka Seng Samla Katholik Nongpoh Parish, hapoh ka jingïalam u samla Wanbok Marai kum u President, ha ka jingïasnoh kti lang bad ka National Tobacco Control Program, NTCP, ki la pynlong ïa ka program ïalap pyrshah ïa u jingbam duma lane ka seminar halor ka phang Tobacco Free Youth Campaign kaba shisngi ïa kaba la pynlong ha shnong Pahamrioh. Ha katei ka program la wan ban batai sani bha halor ka phang da ka Dr. W. Hynñiewta, Senior Dental Surgeon ka Civil Hospital, bad u Dr. P. Ryntathiang na Civil Hospital Nongpoh, ha kaba la wan ban pynshngaiñ lang ruh da ki nongïalam ka SACYM Zone 6, samla Emilius Mayong kum u President, lem bad ki dkhot ka Seng Samla Katholik Parish Nongpoh. Haba ai jingpynshai ha katei ka jingïalang, ki doktor kiba la wan na ka liang ka National Tobacco Control Program ki la pynshai ba ka jingpang kaba mih na ka jingdih duma ka long kaba shyrkhei haduh katta katta, bad kam ktah tang ïa kiba dih ïa u duma, hynrei ka ktah ruh ïa ki briew kiba don hajan, khamtam ïa ki khyllung khynnah. Ki doktor ki la pynshlur ruh ïa ki samla kiba poi ha katei ka jingïalang ba ki dei ban mana pyrshah ïa ki briew kiba dih duma ha ki jaka paidbah, ban ïaleh ban teh lakam ruh ïa kum kita ki briew kiba leh pyrshah, namar ka aiñ hi ka la don na ka bynta ban pynsaja ïa ki briew kiba dih duma ha ki jaka paidbah. You see the difference? You see that? Haba la block kine, ka lyer kam shu, namar kine ki ba filter ïa ka lyer. Kine ki lungs, the real picture. Nga ong kine ki real pictures. Ma kata kim dei ban ïoh. Ïa ban tip kine shisha. Mo, ni em, ni shisha em? Ni. Mo. Kine khli. Ka ba nang buh nang buh ki khaini ki. Kine ni. Ka ba nang buh nang buh. Nang kler nang kler khli kine. Ta, this is slow and a silent killer. Mo. Slow and a silent killer. Ni ki long stang shuwa. Ni ki long stang stang ni ki lo. Mo. Te ka sdang ha u bnai October actually. Ka sdang, ka la sdang naduh first week jong u bnai October, bad kan kut pat de ha u first week jong December. Te ka por ruh ka la lyngkot te, ngim banse ngi hap ban shu ïaleh kyrkieh kyrkieh ïa kine ki program. Kan da long eh kata ka awareness, hynrei kan long kumta ka jingïasyllok, ka jingïapynkynmaw ïa ngi lang baroh kiba don hangne, kiba dih bad ki bym dih sikret ruh kumjuh. Kiei ki jingsniew, kiei ki jingpang, ki jingshitom kiba u sikret u lah ban thaw ha ka met ka jong ngi iwei pa iwei. Mo. Te nyngkong eh haba ngi ong u duma, u duma u kynthup ar jait. Uwei u dei uba pynmih tdem, bad uwei pat de u dei uba, u bym pynmih tdem. Uba pynmih tdem u shong u sikret, u biri, nangta kine ki duma kyllaiñ teng teng kiba trei sha lum, nong phi da kylli na wan ki wan sumar bniat na kylli nong phi dih duma, ki ong em ngim dih duma, tang ba ngi dih da u duma kyllaiñ. Te utu u duma kyllaiñ ruh u dei u duma hi. Mo, namar kita kiwei kiwei ki duma, ki dei ki la shna ha ki factory, ki la khleh ki, bun ki jingkhleh ha ki factory. Hynrei utu u duma kyllaiñ pat de ki la shu kheit beit u sla duma. Ha ïing ha sem ngan ong ïa phi lada don kiba dih sikret. Mo, lada don ba dih sikret nga kyrpad ïa phi ba phi pynsngewbha ban ong ïa ki ba kim dei ban dih hajan ki khyllung. Namar ki khyllung ki ring, ka jingring mynsiem ki khyllung ka long kaba step bha, ki ring mynsiem kloi step ma ki ban ïa ngi kiba la rangbah. Mo, te haba ki ring mynsiem step, ka amount of lyer ba ki ring ruh ka kham bun. La ka long ka lyer kaba khuid, lane ka lyer kaba la long jaboh. Mo, ki ring kham bun. Te haba ki ring kham bun ïa kata ka lyer kaba jaboh, ki ïoh pang. Namar ki khyllung, kane ka immunity jong ki kaba ki ong. Mo, ka bor ïaleh pyrshah jong ki khyllung ïa ki jingpang, ka dang kham duna. Kim pat lah ban ïaleh pyrshah ïa ki jingpang. Te namar kata haba ki ring mynsiem ïa katu ka second hand smoke, ki kloi ban ïoh pang. Mo, ki kloi ban ïoh pang, ki ïoh ka jingpang sahiaw, ki ïoh ka jingpang shadem. Mo, bad katu ka jingpang kaba ki ïoh, bad naduh ki ïoh kem, naduh ba ki dang rit, kan neh haduh ba kin da heh. Ka jingpang sahiaw, ka jingdap shadem, kham bun sien kan neh haduh kin da heh. Te namar kata, ka long kaba bha ngan kyrpad phi ba phin kiar ïa ki khyllung ba kin ym, ba kin lait na kata ka jingdih pathar, na kata ka jingring mynsiem na kata ka lyer kaba, ïa, kaba second hand smoke. Mo, nangta kawei ruh ka ktah ïa ki kynthei. Khamtam ïa kiba armet. Mo, kiba armet haba ki ring mynsiem ïa utu u du, ïa utu ka tdem duma, ka ktah ïa i khyllung iba don ha kpoh jong ka kmie. Mo, te ki lah ban, ki khyllung ki lah, ki khyllung kiba kha, ki long kiba duna ha jingthew. Ki long kiba, ki khyllung kiba khraw naduh ba kha ka kmie, ki lah don lypa ka jingpang ka jingshitom naduh ka por ba kha. Mo, te nangta pat de ruh ki lah ruh ban long kiba don ki jingduna ha ka dkhot met. Kita baroh, te teng teng ki lah ban ong em ba ngi kumta ki don ki daw da. Ka jingsumar kaba bha tam pat de ka dei ka jingïada ïa lade, mo. Te ha ka liang jong ki bniat kaei kaba nga sngewbha ban ong ngan ym kren bun tang khyndiat eh. Te ka dei ka jingïada, haba ong ka jingïada, da nga leit sha ki skul ngi shu kren shaphang ka bam, ki khynnah skul ki bam ki mit kiba thiang ki chocolate de. Namar ki dei ki samla ngam kren shuh ïa kita, mo. Ka jing, nga shu pynkynmaw tang ar tylli ka bam kaba sniew ïa ki bniat, kata ka dei duma, la ka dei ba dih, la ka dei ba bam. Kaba la dep kren doktor mynta. Kaba ar pat dei kwai na, ngam tip na pdeng jong phi hangne phi bam kwai ne em, nga ïa lade nga ithuh hok nga bam hi, tang bam dei kata kata mo. Te haba dih duma bad bam kwai kaei ka ktah, ka ktah bha ïa ki bniat ki sarang, bad katu ka lasam ba ong ka ktah bha ïa ki doh bniat. Bun ki bniat kiba dih duma bad kiba bam kwai, ki bniat lehse la kumno tang kumba 45 snem ei la khih ki bniat. 55 snem lehse bun ki bniat tang am la lut don shuh. Ka bam ka dih ka ktah. Ba ktah ka bam ka dih, kata ka long kum kata ka kali phi ïeng, ba ïeng te phi ïohi, ka pyndonkam ïa petrol ne ne em. Ïa ka met jong ngi la da ktah ki bniat, ka bam bang shuh, katu ka bam ka dih petrol ïa ka met jong ngi, da ktah ïa ka bam, ka ktah ïa ka met hi baroh kawei mo. Te na ka liang jong nga shu pynkynmaw tang kata, ba ka jingsumar kaba bha tam ha ngi ki briew ka dei ka jingïada. Te na ka liang jong phi da don kiba pyndonkam duma ruh, sngewbha ïaleh katba lah ban kiar, ki don ki lad ba phin sumar ki, lehse Doktor Mane nga trai klet ban pynkynmaw, ngan shu pynkynmaw khyndiat. Ba don ka NRT ngi ong, kata ka long ïa kine kiba kwah ban ïeh duma, hynrei ki la pyrshang da lade hi kim lah, te phi lah ban wad ïa kita ki NRT ki dawai, nicotine replacement therapy. Kaba ngi ai ban tah kumto shipor katba pat lah ban ïeh, ngi ai da kita ki stitch ki ong sticker kynja pat pat tah hangne, khnang ban lah ban kiar na tu duma suki skin da lah lah, te ym donkam shuh pyndonkam ïa kita mo. Te kaba sa ïaleh kumta ïa kiar duma, ïa kwai ruh phi bam ruh ka la ïaid ha ka riti ka culture jong ngi dei, hynrei katba lah ïa pynduna pat. Mo, mo ong ban ïeh, hangne hangta la lait ki lok ki jor, pdeng kiba ïa ïeh ïa thoi ma ngi leit ngi wan mo, kwai sngewtynnat, dei ka, hangne ngi ïeh ki dieng kwai suda, te katba lah hynrei ïa pynduna mo. Ta. Sa kawei da phi bam phi tur ïaleh pat katba lah ban pynkhuid ki doh bniat jong phi wan hapoh Civil Hospital phin ïa kynduh ïa ngi pynkhuid hangtei. Kaba pynkhuid bniat kumba buh ka dor sorkar mynta ba la dei hapoh hospital ruh, hynrei ka don ka jingsiew ba 170 tyngka. Te ma ka ïarap phi pynkhuid shisien shisnem kan pynlong te ki bniat kin kham neh slem. Wat la da kata ym dei ba bam khñiang, kaba bam khñiang ka ïaid da kumwei. Da phi wan ban check up shisien shisnem ka ïarap shibun ngin ïoh ban sumar, kat dang lah ban sumar, kat dang sdang, kat dang bha. Da phi la ïeh la kham slem la kham jynjar. Phin ïa kynduh ïa ngi hapoh Civil Hospital man la ka sngi, nyngkong haduh 1 sajan. Ka por ka long tu por plie hospital haduh 1 baje ka por khang slem. Ba tang sngi Blei ba ngim ïa don ïa ngi kham mo. Te kata ka long kawei bad ka jingpynkynmaw ka long phin shu bniat ngin sa ai ruh ïa phi i token hangne mynta. Ha ka dang ka liang jong ngi ki doktor bniat ruh i Colgate ruh i toothbrush. Ka long kum ka jingpynkynmaw phin shu bniat kaba donkam shu bniat ka long arsien shi man la ka sngi. Ban step shisien bad mynmiet shuwa ban thiah. Shu bniat ym dei ban slem tang 2 minit. Utu u Colgate long tang kat ban dap i. Mar shiteng tu brush kat ban sboh ka shyntur la biang.